Ki paidbah kiba ïeit ïa ka jingïalehkai football, khamtam ki nongkyrshan jong u Lionel Messi, ki la ïoh kawei ka khubor kaba sngewkhia ha kane ka sngi. Ka khubor ka ïathuh ba u kpa jong u Lionel Messi u la khlad noh na kane ka sla pyrthei ha ka rta kaba 68 snem. Ki report kiba mih na Argentina ki ong ba u Jorge Messi u la khlad noh ha kawei ka clinic ha Rosario, Argentina, ha ka miet jong 7 tarik u August. Bad ka khubor ka la saphriang paidbah ha ka 8 tarik u August. Kane ka khubor ka la pynkhih ïa ki paidbah million ngut ki nongkyrshan jong u Lionel Messi ha kylleng ka pyrthei. Namar ïa u Jorge Messi ym tang ba la ithuh kum u kpa jong uwei na ki nongïalehkai ba pawnam ha ka history jong ka football, hynrei u la long ruh u briew uba la don bynta kaba khraw bha ha ka jingïaid lynti jong u Lionel Messi naduh ba u dang khynnah. Katkum ki report kiba mih, u Jorge Messi u la don ka jingshah sumar na ka jingpang kaba la neh slem. Ka jingïabit jong ka koit ka khiah jong u ka la pynkhuslai ïa ka longïing jong u Lionel Messi ha kine ki bnai kiba la leit. Haba phai dien sha ki khubor kiba la mih ha u bnai Jymmang bad u bnai Jylliew jong une u snem 2026, ka jinglong jingman jong u Jorge Messi ka la long ka bynta kaba pynkhuslai ka longïing. Ha ka por jong ka World Cup mynta u snem 2026, ka longïing jong u Lionel Messi ka la pyntip ba u Jorge u dang ïoh jingsumar bad u dang don hapoh ka jingpeit jong ki doktor. Katkum ki report kiba mih ha ka 8 tarik u August, ki lad pathai khubor ki ïathuh ba u Jorge Messi u la khlad noh ha Rosario. Ka jingkhlad jong u ha clinic ha Rosario hadien ka jingpang kaba la neh slem. Bad ka khubor ka ong ba ka jingïap ka la jia ha ka por kumba 10 baje mynmiet. U Jorge Messi u dei u briew uba la don bynta ha ka jingim jong u Lionel Messi. Naduh ka por ba u Lionel Messi u dang rit, u Jorge u la long uwei na ki briew uba don ka jingïarap bad ka jingïalam ïa u ha ka jingïaid lynti ha ka football. U Lionel Messi u la sdang ïa ka jingïalehkai jong u ha Argentina bad ka jingïaid lynti jong u sha Europe ka long kawei na ki bynta kiba kongsan tam ha ka history jong ka football. Haba u Lionel Messi u dang khynnah, ka longïing jong u ka la ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun bah ha ka jingïaid lynti jong u. Ka jinglah jong u Lionel Messi ban pyni ka sap kaba kyrpang ha ka football ka la pynlong ïa ka longïing ban pyrshang katba lah ban ai ïa u ka lad ban pynroi ïa ka sap jong u. Ha ka por ba u Lionel Messi u dang khynnah, u don ruh ka jingeh ha ka koit ka khiah kaba dawa ïa ka jingsumar kaba kyrpang. Ka jingïaid lynti jong u sha Barcelona ka long kawei na ki bynta kiba kongsan tam ha ka jingim jong u. U Jorge Messi u long uwei na ki briew kiba don bynta ha kane ka jingïaid lynti. U la leit ryngkat bad u khun sha Spain ha ka por ba u Lionel Messi u dang khynnah. Bad kane ka la kylla long ka jingsdang jong kawei na ki career kiba khraw tam ha ka history jong ka football. Naduh kato ka por, u Jorge Messi um shym la long tang u kpa jong u Lionel Messi. U la long ruh uwei na ki nongïalam bad uba don hajan eh bad u Lionel Messi. Ha ka jingïaid lynti jong u Messi, u Jorge u la don bynta ha ki kam kiba dei bad ka jingïaid lynti professional jong u khun jong u. Kumta haba ngi ïohi ïa ka jingïaid lynti jong u Lionel Messi, ka long kaba eh ban pynïapher ïa ka jingjop jong u bad ka bynta jong ka longïing jong u. Naduh dang rit, u Messi u la ïoh ïa ka jingkyrshan jong ki kmie ki kpa bad ki bahaïing hasem. U Jorge Messi u la long uwei na ki briew uba la don hajan eh ha ki por kiba bha bad ruh ha ki por kiba eh. Kawei pat ka bynta kaba pynsngewkhia ïa kane ka khubor ka long ka jingïadei kaba jan hapdeng jong u khun bad u kpa. U Messi u dei u briew uba kham burom ïa ka longïing jong u bad um ju pynpaw shibun ïa ki mat shimet ha khmat ki paidbah. Ha ki por ba u Jorge u don jingeh ha ka koit ka khiah, ka longïing jong u Messi ka la kyrpad ïa ki paidbah ban burom ïa ka jinglong shimet jong ki. Ha ka World Cup mynta u snem 2026 ruh, ka jinglong jingman jong u kpa jong u ka la wan ha khmat ki khubor. Hadien ka jingïalehkai jong ka Argentina pyrshah ïa ka Algeria, u Lionel Messi u la paw kumba u la sngewsyier bad u la pynpaw ruh ïa ka jingsngew kaba jur. Ha kato ka por, u Messi u la ong ba ki jingsngew jong u ki ïadei bad ki jingjia shimet, ym tang bad ka jingïalehkai football. Hadien kata, ka longïing ka la pynshai shaphang ka jinglong jingman jong u Jorge. Kane ka pyni ïa kawei ka bynta kaba ngim ju klet, wat la u Lionel Messi u dei uwei na ki nonglehkai uba pawnam ha ka pyrthei, u dang long hi uba don ka longïing ïa ki jingsngew bad ki jingeh jong ka jingim. Ka burom, ka nam bad ka pisa kim lah ban pynjngai ïa u briew na ki jingsngew haba ka longïing ka ïakynduh ïa ka jingeh. Mynta ka jingkhlad noh jong u George Messi ka dei ka por kaba eh bha ïa ka longïing jong u Lionel Messi. U Lionel Messi u la duh noh ïa u kpa jong u ha ka rta kaba 39 snem. Katkum ki report kiba dang mih mynta, ki paidbah na kylleng ka pyrthei ki la phah ïa ki khubor sngewlem sha u Lionel Messi bad ka longïing jong u. Ka jingkynmaw ïa u George Messi kam kut tang ha ka jingïadei jong u bad u Lionel Messi. Ki paidbah kiba bud ïa ka football ki lah ban kynmaw ruh ïa ka bynta kaba u la don ha ka jingïaid lynti jong u kum u khun. Naduh ka por ba u Messi u dang long u khynnah uba don ka jingangnud ban long u nongïalehkai, haduh kane ka por ba u la kylla long uwei na ki footballer uba pawnam tam ha ka pyrthei.